Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 70. Ka Queen ka la peit biang ïa u Jack, ka pyrkhat ba ka kmie kaba i don burom, u khun pat u bym tip akor. Ki security guard ki la mih pynkloi na kata ka kamra bad ki la khang ïa ka jingkhang. Ka Queen ka la lyngngoh, phi mut leh kumno, ka la kylli. Wat sngewthuh bakla, ngam leh ei ei. Nga wan hangne namar u khun jong nga u la phah ban wan, la jubab ka Karen Lee. U Jack u la sngew lyngngoh, kumno i mei jong u i tip. Ka mut i la dep ban tip ba u wan bad ka Rosie. U la nervous, um nud shuh ban peit ïa i mei jong u. U khun jong phi u la pynthut ïa nga dang myntan. Nga kwah ba un dem khohsiew bad ban pan map na nga, la kren ka Queen. Kam pyrwa ei ei namar ba u la leh bakla. Em, un ym dem ïano ïano ruh, ka Karen Lee ka la kyrngah. Nga la dep ïohi lyngba ka CCTV. Haba nga la peit bha u la bakla. Namar kata ka daw ngan pan map na ka bynta jong u. Tangba ym don nongrim haduh ba un dem khohsiew ïa phi. U Jack u tip ba i mei jong u i riewspah bha. Im pat ju pan map ïano ïano ruh ha ki por kiba la dep. Phi mut pan map? Balei ngan shu donkam ïa ka jingpan map ka jong phi? Nga kwah ïa u ba un dem ha khmat jong nga mynta hi, la hukum ka Queen. Ka peit artat ïa u Jack. I mei jong u i la kyrngah. Em, nga la dep ong ïa phi. Katba nga dang don hangne un ym dem ïano ïano ruh. Phi lah ban ong da kiwei pat ki jingpan. Ngam donkam ïa ka pisa, la jubab ka Queen. Hooid, nga tip phim donkam ïa ka pisa, tangba ka lah ban pynbeit ïa shibun ki jingdonkam. Hato phi mut ngan pdiang ïa kata? Ka la peit ïa ka Karen Lee. Ki briew kiba ka la phah ban wan kin sa poi sa tang shiphang. Ka kwah beit ïa u Jack ba un leh kumba ka dawa. Ka shong ha phi, nga pyrkhat ba don shibun ki rukom ba ngin pynbeit kano kano ka kam, la ong ka Karen Lee da ka dur khmat kaba jai jai. Em, ka la peit ïa u Jack. To kata, ka Karen Lee ka la ïaid sha jan jong ka Queen bad ka la ong, lada ym don shuh da kiwei pat ki lad. Ma phi, hashwa ba ka jingkren jong ka kan kut, la don ba kyrdem ïa ka jingkhang bad la plie. Ki don 12 ngut ki briew kiba la rung. Phi pyrkhat kumno mynta? La ong ka Queen. Ong ïa u ban leh kumba nga dawa. Nangta ngin ïa klet noh ïa kane ka kam. Ka Karen Lee ka la rymmuiñ bad ka la ong, ym donkam ban leh haduh katne ban thaw jingkulmar. Jingkulmar aïu phi kren? La ong ka Karen Lee. Ka Karen Lee ka la shu peit ïa ka. Phi peit ïa kaei pat? La kylli ka Queen. Em, ym don ei ei. Sngewbha ban ïa mih noh nangne, ka Karen Lee ka la ong ïa kita ki briew jong ka Queen. Baroh ki khlem patiaw ei ei. Namar ba ka la dep ban phah ha u secretary ban ai nong ïa kita ki briew ha ka dor 30,000 marwei. Lada ki phet noh kin sa duh bai nong. Hato phim ïa mih? To kata, mar ïa dep kren, uwei na ki u la halla. La mih kawei ka kynthei bad ka la bat na ryndang uta u briew. Uwei pa uwei ki la shah pynliem lut. Ka dei ka Betty. Kita ki briew kim ïaryngkat bad ka bor jong ka Betty. Kita ki briew kim nud shuh ban ïeng sah hangta bad ki la mih pynkloi ban phet. Ka Queen ka la lyngngoh ba ki briew jong ka ki la shah rem lut. Ka la thang ïong ka dur khmat bad ka la ong, phi khlaiñ shisha, phi kyrteng kumno? Kam pher nga dei kaei. Nga don hangne ban pynbeit ïa kane ka kam. To, ngan kynmaw ïa kata. Tangba u dei ban pyndem ha khmat jong nga, ka la ong. Bad nangta ka la ïaid. Hynrei ka Betty ka peit ïa ka. Shuh, wat pynwit ha ka lynti ïaid jong nga. Ka Queen ka la halla. Ka Betty ka khlem khih, ka ïeng hajuh bad ka peit ïa ka Queen. Ka Karen Lee ka la ong, hato phi pyrkhat ba ngam tip ba phi phah ïa ki briew ban shoh ïa u Jack? U Jack ha kata ka por u la sngew lyngngoh ba i mei jong u i la tip. Hooid, nga la phah ïa ki briew ban shoh ïa u. Namar ba u ong ïa nga ba. Ka Queen ha kata ka por ka la mut ban bteng. Hynrei ka la sangeh noh. Ym donkam ba phin batai ïa nga, ngan ai ïa phi ïa ka lad mynta. To, ngin klet ïa kane kaba mynta ka sngi. Namar ba ma phi ruh phi la pyrshang ban shoh ïa u Jack, ka Karen Lee ka la ong. Lada ngam leh kumta pat, ka Queen ka la pynphai nia. Ka Karen Lee ka la jubab, kata kaba suk bha, mynta phi lah ban leit noh. Hato phi pyntieng ïa nga? Phi kwah ban leh kumno? Hato phi mut ban phah ïa ki briew ban shoh ïa nga? Ka sur jong ka Queen ka kren da kaba khor. Namar ma ka ruh ka don pisa haduh 10 billion. Kam sheptieng ïano ïano ruh. Em, ngan ym leh kumta. Tangba ka kyrteng jong nga ka dei ka Karen Lee. Ka Queen ka peit ïa ka kmie jong u Jack, ka la plie ïa ka jingkhang bad ka la mih noh. Kata ka kamra ka la jar jar. U Jack u la sngew lehraiñ. Mei, ka la peit ïa u khun jong ka bad ka la ong ïa ka Betty ban leit ban pynkhreh ïa ki jingbam. Nangta u Jack u la ong da ka jingnervous. Mei, hato phi la sngewsih? Khyndiat ka Karen Lee ka la kohnguh. U Jack ha kata ka por u la dem shapoh. Namar ba i mei jong u i la sngewsih shisha. Mei, sngewbha ban map ïa nga, ngan ym mlien shuh, nga la leh bakla shisha, u Jack u la ong. U la sngewsih bha, namar ba u la pynmong ïa i mei jong u. Ka Karen Lee ka la ong, Ki kyntien ki long kiba tad, tangba ngin ym ïakren shuh shaphang kita. Ki kam ki jam jong phi ki ïaid beit bha, bad nga la rai ban plie ïa ka hospital ha katu ka building kaba phi la thied mynhynnin ka sngi. U Jack u la sngew lyngngoh, ki hospital kim dei kiba suk ban plie lane ban pynïaid, ym baroh ki briew ki lah ban leh ïa kane. U la pyrkhat ba i mei jong u i dei i briew iba ïohi jngai bad iba don ïa ka sap. Hamar kata ka por ka Queen kaba la mih na ka hotel ka la rung hapoh kali jong ka bad ka la thap ïa uta u secretary. Hato ki dei ki bymler? Balei ki shah pynrem ha ka kynthei da kaba suk? Ka Queen ka la pyrkhat ba kan ai jingsneng beit ïa u. Nangta ka la call ïa ki paralok jong ka ban tip kham bniah shaphang ka Karen Lee. Hynrei haba ki paralok jong ka ki la ïathuh, kim bna ei ei shaphang jong ka Karen Lee. Lait noh ba ka la thied ïa shibun ki ïing ki sem bad ki jaka puta ha ki sngi kiba la dep. Ka la thied ruh ïa ki hotel, ki restaurant, ki bar bad ki cinema. Haba ka la ïohsngew ïa kine, ka la sngew kyndit. Ki paralok jong ka Queen ki la ïathuh ruh ïa ka ba ka Karen Lee ka long ka briew ka bym lah ban tip. Ka lah ban don ïa ka pisa palat 10 billion. Hato ka mut ba utu u briew uba ong ïa nga da kaba la sti u dei na ka ïing ka sem kaba riewspah? Katba u Jack u dang ïakren bad i mei jong u, ka phone jong u ka la ring. U la shim bad u la kren, ka dei ka Sweety. Ka bun jingmut bad ka khuslai bha bad ka la kylli ba u don shaei. Hynrei namar ba u Jack u don ha hotel, um lah ban ïathuh ïa ka ba u don bad i mei jong u. U la shu ong ïa ka ba u dang bun kam. Ka Sweety ka la sngewsuk mynsiem. Ka khuslai ïa u Jack ba u khlem shim ïa ka phone. Ka la nang pyrkhat lehse ïoh don kaei kaei kaba la jia ïa u. Hynrei haba ka la ïohsngew ïa ka sur jong u, ka la sngew kmen. Ba ïeit, phi lah ne em ban wan ïing kham kloi? Ka la ong da ka sur kaba suki. Ka Sweety ka khuslai palat shaphang jong u Jack, lada jia ei ei ïa u, ka mut ka la sah marwei. To kata hadien ba la dep buh ïa ka phone, ka Karen Lee ka shu sngap. Ka khlem pat tip bha shaphang jong ka Sweety, tangba ka dei ban husiar. Hooid, ka pyrkhat ïa ka Sweety ba ka dei ka briew kaba don burom ba don akor, tangba ka dang sngew artatien. Ka kmie jong u Jack ka sheptieng ïoh ba ka dei ka khun jong u nongshun, namar kane ka daw ka hap ban husiar. Hadien ba ka la sngap shiphang, ka Karen Lee ka la ong, Khun, phi pyrkhat kumno shaphang ka Villa Lukan? Phi la ïakynduh teng bad ka shisien ha Central City. U Jack u la ïathuh ïa i mei jong u ba ka long ka briew kaba sngewtynnat bad kaba jai jai. Ka Karen Lee ka la peit biang ïa u khun jong ka bad ka idea ka la mih ha ka jingpyrkhat jong ka. Hynrei kam tip lada u Jack un pdiang ne em ïa kane. Lada ïanujor bad ka Sweety ha kaba kam pat tip bha shaphang jong ka, ka kham shaniah ïa ka Villa ban long kum ka pyrsa kurim jong ka. Ha ka jingshisha, ka Karen Lee ka ju pyrkhat da kawei pat ka rukom shaphang ka Villa. Ka ju sngewtynnat ban ïarap ïa ki briew. Namar kane ka daw ka la ïarap ïa ka Villa ba kan seng ïa ka company jong ka. Nalor kata ruh ka kwah ban pynkhreh ïa ka ba kan long kum kata ka pyrsa kurim. Barabor ka la ju kwah ïa ka Villa ban khot ïa ka da ka aunty. Tangba ka Villa ka khlem pat ïoh ïa kaei kaba ka mut. Namar ba ka dang sngew artatien shaphang ka Sweety, ka kwah ban pynïapoi lang ïa u Jack bad ïa ka Villa. Ka Karen Lee ka tip bha shaphang ka jinglong jong ka Villa, ka long ka briew kaba jai jai bad kaba bha briew. Namar kane ka daw ka pyrkhat ba ka long kaba biang bha na ka bynta u khun jong ka. Hooid, ka Karen Lee kan ym pynbor ïa u khun jong ka ban leh ïa kano kano kaba long pyrshah ïa ka mon jong u. Lane kan ym pynbor ïa u khun jong ka ba un ïeh noh ïa ka Sweety. U hap ban pyrkhat bad shim ïa kane ka rai da lade. Ka Karen Lee ka ju kwah bad ka ju pyrkhat ïa ki lad ki lynti na ka bynta ka Villa bad ïa u Jack ba kin ïa pynlut por ban ïakren kham bun, khnang ba ka Villa suki suki kan shoh jingïeit ïa u. Haba u Jack u ïohi ba i mei jong u i khlem kren, u la kylli, Mei, jia aïu? Em khun, ym don ei ei. Phi dei ban call bad ban ïa connect bha bad ka Villa. Ka long shisha kaba jai jai bad kaba sngewtynnat. U Jack ha kane ka por u la kulmar jingmut. I mei jong u i mut aïu? U Jack u la pyrkhat namar ba i mei jong u i la dep ban ong ka long kaba bha ba un call bad ruh ban ïa connect bad ka Villa Lukan. Namar ba ka long ka briew kaba jai jai bad kham ñiar ban shem. Kumjuh ruh ka dur khmat jong ka haba ka phuh samrkhie ka long shisha kaba itynnat. U Jack u la mynjur bad u la kohnguh, hynrei ka Villa Lukan ka sah ha Central City. U khlem don jingmut ei ei ïa mynta ba un leit jngoh ïa kata ka nongbah. U sngew shem jingeh ba un ong ïa ka ban wan jngoh ïa u. U tip ba lada u call ïa ka, thikna ba kan sa wan beit mar mar hi. U la pyrkhat ba kam long kaba bha ban leh kumta, namar kata ka daw u la rai ban ap shuwa. Mei, ka Sweety ka la call bad ka la ong ïa nga ban wan ïing kham kloi. Nga hap ban leit phai noh mynta. U Jack u la ong. Ka Karen Lee ka la shu sngap. To, u chef u la dep ban pynkhreh ïa ki jingbam. Phi lah ban ong ïa ki ban pak bad ban rah sha ïing. Ka kmie jong u Jack ka dang kwah ban ïa pynlut por kumjuh ruh ban ïa bam lang bad u khun jong ka. To kata u Jack u la mih da ka jingkmen bad u la hiar shapoh ha ryngkat kata ka jingbam. U la pyrkhat ba un ïoh ban ïa bam ryngkat lang bad ka Sweety. Hadien kham shiphang ka Betty ka la wan rung bad ka la ong, hato phi kwah ïa nga ban ai jingsneng ïa ka Queen mela? Em, ai hi u Jack un pynbeit ïa kane ka kam da lade. Namar mynta ka sngi u la bakla, ka Karen Lee ka la ong. Ka Betty ka la kohnguh, ka Karen Lee ka la ong, hato phi pyrkhat kumno shaphang u Jack bad ka Willa? President Lee, hato phi mut ban ong ïa ki kum ki shijur? Hato ka Willa kan treh tharai? Ka Betty ka la ong namar ba ka kwah ban tip. Ka Betty ka la pyrkhat ba ka Willa kan ym itynnad ïa u Jack. Ha ka jingpyrkhat jong ka, ka Willa ka kheiñ ïa u Jack kum u khynnah. Ka Willa kam ju don samla, wat la ka la kham heh ïa u Jack, ka don ïa ka jinglong kaba bha. Bad kan sa ri, kan sa peit, kan sumar bha ïa u. Nga sngewhun bha ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Namar ba ka long ka briew kaba jai jai, kan sa pyrkhat beit lada nga ong ïa ka shaphang kane. Wat lada kin ïa poi lane kim ïa poi, kane baroh ka shong ha u Jack, ka Karen Lee ka la ong. Nangta ka la shim ïa ka phone jong ka bad ka la call ïa u number jong ka Willa. Hadien shiphang ka Willa ka la jubab. Ka Karen Lee ka la phuh samrkhie bad ka la kylli, lano tharai phin lait? Ïa kane ka story yn bteng biang ha ka sngi nyngkong. Wat nym klet ban like, ban share bad ban comment. Sa thiah suk paralok baroh, ngin sa ïashem biang pat ha ka bynta kaba thymmai. Khublei shibun.